mat batuk mi bo trai long babha suk utau briu wasaniao ale phigi khun to sngap yanga ngan hikaya phi ga ying siap ting trai yang subhaya phi baro ki parabangai bi e hau Yesus Kristus bo trai hagane ga por ka menta yangi baro khun yang kabalang bat kunjuru yeki weipat ki kenhun balang lara ki don bat yeki weipat ki prabangai ki bomdon balang bat ngiru ke bija serar lemban ngi naga wei ke por sa wei pat ke por ngai kublai phi kerteng uji Yesus ubau turai jongi ini so lang ya ke jingruai ka ba sispa nrupuei ngai kaying jong me ba syong ka borom blai jingkmen haying mane plat slu ha prothei baro ki de khot sispa an rupuwei bat na ka khamrim sispa san phun re ngan pule nagaktien ka jong ublai naga siti upo sa gano Epesos kalonong ka basaw dikot lai pu wei lai pu ar nang ta naga siti por hi sa ginong rom lai lunong ka dikot sipo kat wei kat lai bat khat sao nang ta naga gospel ka jong Yohanes kalonong ka khat khandai kalonong ka san record ka bas nong ka san record ka ba arpusan tin ka jong blai ka ong humni
to bread no na phi ya ka jing thang baro bat ka jing khi bitar bat ka jing bitar bat ka jing kau bat ka jing kren beng lembar ka jing persniu baro bat to phin long ru ki bale sabun prolo ki ba jemnot ki bema prolo kumbau blai ru hau kris ulama ya phi to ya sukno kloi ru bat ubele bat me kadwa medang lech hakalenti bat u bayo kumno ta wele u aino ya me hau nong bisa baru ta nong bisa ru u aino ya me hau syakri ban berada me hakabendiru blei nak benta ka burom ka jong u tungin pendem haka jeng duai ai ngu ya me au blei bo pa jong e bahab neng kat no dap da ka jeng kemen ka ba krau haba me penyo ya kan ka por ka balalu hap neng jong e kum ka balang jong me ya ka bangi mi na lagi jong ki yeng ki sem ki jong e ya ka bangin wan ban ya so lang ban ruai ban ya ro ban pendon burom yang kerteng ka ba krau bore ka jong me ai ngu ko trai ya ka ba mela don rungkat ha ki kisngi kita yau ki bnai baro bangin yo yu nu bnai wa shipho daga jing e bar ka jing isen ka jong me krat ba e ayungin ong akhmat jong me melong ublai i shuayangi ngi gibriung e khadu ya me ko kunra kadno krau ka jing e ka jong me ya ka bangim la ban sngo thu ban sem phang ya ka jing krau ka jing e ka jong me kum yang i gibriu bi jot ki barem briu ba dap ki pop shirn yang ha ka jing em ka jong e ablai ba e ber bi snai ngi duai gerpa nam ta ka balang ka jong meru kumju oh ja blai merang kerku yela ka jong ka balang ka jong me ha ka jing bun jong ki khat jong ka kun rat bi ngi duai gerpa nam ta snai om tang bun ha ki khat jong ka han rai inang roi ru ha ka jing em ka ba kan jaman sem ya ka ban syakri ya me haman lagi por baro kar bengidang em dang sa ha ne sla khandau ablai ngi duai ngi kerpang ru nagaban taga balang nga jong me o gidon gi khot jong ga balang nga jong me ki badon na pedeng gi jing pang gi jing sitom ki badon ha gi yeng gi sem gi badon ha gi jaka jing sumar gi ablai ba e bi snai dalau jong mun sem ma kho jong me kumba mela le ha gi por mirang don ha nek sla khandau tang daga kentin kau me hukum ya gijing pang hagi to ki bo pang ko ran ki yo ya gijing ko gijing kya hagi met jong ki na next cam ru ablai ba i bisnai ala da ki tu ki bo pang ki stom ru kin dem git khot kar pa ki gerteng ge jong me trai bi next cam la ban pun ko pun kya ya ki hagi pang ki stom jong ki ben kya i do not ki men sim ki jong ki ru khana wai ka wai pat ka por ko kun ran ha wai yo ka jing koi ka jing kya yin yo pat ban wan ha ka ying ba kan tang jong me ban ye sakri lang ban ye ro ban pun rom ka ka teng ka ba im ka ban bor ka jong me rengkat bala ka jong ka balang ka jong me ablai ba ye ngi duai ngi paru nagbanta ka balang ka jong me ka ba don sibun ki benta ya ka dai ban trai ban pendap ya ka hagi benta ka ba pher ko kun ra ha ka mission jong ka ko trai duai ablai snai yaram no me hi men yalam ko ra ya ka committee balang hi baro ka we ban long ka por bar kan long ka jing ya long sitli ka we nang ba ka bor yo msi ko jom ya kan yo hala ka jong ka balang ka jong me ablai bi ngi duai ru nam ta gi sengi bo pher gi ba don ga balang ga jong me nadu ga seng jong ki khna hadu ga seng jong ki long kmi ap
bat kumjuru aja seng jong ki kon samla trai bi dlo jong men sim bakhu jong me ya rap ye ki bagin pendem rit hakmat jong me bagin sha hak jing yalam ga jong me kunra om bagi ye jing start brio jing start jong ne ko thai kin yo jaka hak jing download ki men sim jong ki hawa ki yalam me la ga jong ka kan hon ga jong ki trai bi ni dubai ko kunra ker pangru ya lagi jong balang jong me kinong syarai nadu pastor bolong boh pejak mi ya lagi jong balang kinong syarai gimana bolong kit menwasan ko kunrar is nai yarap yaki ai ga jing sngorit haki hawa ki penyaki alam ya lagi jong balang jong me komjuru ablai long long karbu bad ki reng ba jong balang ku je senran lang na benta kit nong syarai jong ka is nai yaki ru main long yo pendam riat hak mat jong me ko trai bi ngi duai pada ka wei pa ka wei ka long sem hoi ko kun ran ngi tip skem ba klem ka jing yarap jong me ki long sem ki jong kim long ai ro em hoi ko kun ran ki don ki bun ki or pai or pra hi ki long sem ki ha jing bom so tho jing mot ko kun ran ha gi ngele per sha i wei pai wei ko kun ran hagi long sem gi jong ki trai ngi duai kerpan is nei badal jong men sim ba ko jong me ai ga men sim go pen thmai ala de haba ki song ki sa hagi jing ki sem gi jong ki trai bi kar khu ko kon ra ni khon jong ka balang gi jong me ki bla jangai no anak mat jong me ki bambang shu ban wan ki hagi ye ba kan tang gi jong me a blai ngai sem ba sai sin pan kin yo ma yo men sim ko jong me la hang no ba ki don la hang no ba ki song ki ya ki trei ki kam kon ra me hi dro jong men sim ko jong me ta ye ki don men sim jong ki bakin yo wan kala ka mur bakin phai chame blai we im badu basisha u balong tang ma u hi u blai halol ki blai paro trai wi ngi duai ker pa ker khu ye ne ka por ka badang sa baro habengin yawan syakriya me mat kerpang abulai nak mutaban yos ngawi aktin ke jong me sashi fang por trai bi ya lam dro jong men sima ko jong me bagi ai baro ya wingin pendep kan long ka burom nam ta ka kerteng ke jong me padang ko trai bi ini jeng ngu jeng dam ni khot kerpa nak ngara kerteng ke jong Yesus Kristus bau trai unong penem nong suspa ujong amen. Nakaliang jong ka komiti balang barok ka wei ni ai khuble ya phi ki parnget barok jo ka balang badru ki pat ki parnget na ki pat ki balang ki badon han ka jing seng ka jing khuble ya phi barok ha kerteng Yesus Kris u bautrai ai khuble ru ya ki parnget ki ban sayo ban khmi ya ka ni ka jing sakri han ka por ka jing khuble ya phi kerteng bathiang dam utrai banong penim jingi Yesus Kris unong kren habring jangi ilong I wei naki dekat ke komiti balang jong ke balang presbyterian moro I Mr. S Tongni ngi dap da kejing kemen bas buram ya pi Mr. S Tongni kejing la kloi ke jong pi ban shim ni ka benta ban nongkum unong sam ketin ke bim ha kene no phai jong ke sngi kejing duai kejing hin ka por ka long bum sim jo blei ban sle bat put bori pi bakata ka khubor ka bangyo ban ska ban sa skor kanong gaji kru men sim yangi ke badan gaji seng baru kita baru ke biaban kemi link ba ke YouTube channel jong kapalang ya ku be rupi ke yang kesam ke jong pi baru ke wei pin mat ya ke kot ke khia mat kham tam ya ke jing syakri ke bakor ke jong pi hala ke jong kapalang hagen ke por ngin lum no ke jing aingu mat hadin belum ke jing aingu na kerpat ya I Mr. SPCM banduai penkentang ya ki jing aingu Tony Duai, au blai kupaha chungi upaha pening. Iwan kaban aingu mi, namar kecing alam bar kecing pitin di jong mi. Ling ba kisngi baro kibalik jong kecing kejongi. Tat hadok kaneka kelemar kapor kabamenta. Bangidon hakayeng kabakentang kejong mi. Ya kaban syakri ban yaro bat pendan burom ya ka kerteng ke baku ke jong mi ya ingu emeku pa
namar kecing bat kecing isnei kecome ya ka ba me ai apedeng chongi ya kimet kibakoi kibakia bangila bandan hakani ka por pat kani ka klemat ka bakentang ka bakia mensim ki chongi pen her ban ruai ya ro ya ka kerteng ka bakut ka chome par ki skor ki chongi ban sngat bat cha skor ya ku khubor naka na usyakri uchome lingba ka ktin ka chome nya aingo ya me aho play namar ya la ka chong kapalang lingba ki kam par ki chingtrei ki chongka ya kabala penso hap ding jongi hakani kapor isnei aku pawe ya kaba men kerku lingba chong kini tayo ka banwan lingba ki met chong ka chia seng tuai par kham tam ya ka chingalap na ka ktin ka chome isnei ha trai ya ka ban kerku ya ki syakri ki chome ki ban yo bentah ka ban sam ya ka kubon ka ktin ka chome bahkan long kacing pentemai bor ya ki mensim ki jongi ki belah sakama ki ba thai bat ki belah jawat ya kacing long mensim to isnei ban yarap yangi au blai iwei pa iwei baka jing im ka jongi kan long ka jing im ka ba pen sobha ya me ling ba ki singi kat pa medang pen sai ka jing im jongi hasla jong kani ka kendo Iwan hakani ka por aku pa bi banwan rai kini kijing ai ki badet ki jongi hakmat jongi so bhai ka ban pedyang ban pin kentang bat pin kho ya ki khnang bakin long ki babit na banta ban pin trai ka kam ka jongme lingba ki kam ki babha jong ka balang iru kumjo ya ka ba men kershan ya la ka jong ka balang ban pin drongi tlai jong ka yeng jan lingba ka jing syakri ya ka kerteng ka bakut ki jongme khnang baki wei pat ki para men sem kin yo ma di ka jing tamai bor jong men sem bakut jongme kan mau lem na batai la jong syakri bayang kan ka por ban sam ka kubor na ka tin ka jongme atrai ulong tang ubrio le to yarap ya u baka kubor ka ba mi na ka sentur ka jong u kan long atrai ka ba me hi me pha ha u atrai ba un pensngo happening jongi bat habangin mi na kayeng ka jongme nginam long kita gibri ba chu thli zain mi rang kat bat ka ktien ka jongme ka ban yalam lenti ka ching im ka jongi kat bangin ang ya hat ki si bat ki por paro kar khuru ya ka por ka badang sa jong ka jing syakri ka jongi ka ni ka por bat long kat lem bat ki si badang sa jong ka ching im ka jongi ha ka kerteng ka jong jisung tuai amen Swa pangin yo snow ya ktien ke jong ulei kena ruai pat ka jeng ruai ka ba aspa ni phupra bat aspa phun riu na ba khamrim ngawan na khmat jong me atrai ngam nur ban jan ngadon ka jeng long tenget ka jeng snow rem ka ban jeng isnai trai ngarpat klem garpa ngam la sya jengis na ai ko kun rat nganera lam yo yaka baro kita kat ar span yo kupra bat ar prapan reu Kem
ai ngu pat ya me kum ne a u blei bo pa jungi bab ne ai ngu ya wa mela don rung kat lembar nga hasilun ter ka jeng im junga bad hadu ko ne ka por ku menta gei baro de tang ka jing isen ei ka jong me a blei nga duai par hame swaban krenin rega tin ka bakhoi ka bagantang e ka jong me isna yang au syakri warit e jong me e ngam don ko kuran nalani duna habo baro kiliang kuran kam taman sau tu ya ka tin ka ba em ka jong me isna yarap yang akasan bor yang akura nama ke baro yang pensau ne ka por kan long ka jingker ku yang an kong kan ka jingker ku yang hilang baro upai lang jong ka balang jong me karbang ila bandon hang ne kapor yarap nadu ka basdang hadu ka bawai no jongka hakar tengu jisu ngaduai ngapan kurpa amen nang banungkong ngai khublei ya pastor warlaim don karbat ni kita mesan wei ki jongi kirang ba balang ki jongi ya phi u long kmi ki long pa ki khon samla jong ka balang ki ba je sun ran lang nak wei ka por se wei pa bat phi ye sakri ru ya blai haman la ki por baro ha ga jeng im ka jong phi Ublayun korku ya pi met bat mensiam. Agar teng Yesus Kristus ubau trai. Klam daklet ya program komiti ke ba kasania hanga ya wangan ai ne kapor ya ka bania thu khana ka long ka ba e si chai nga na ngam jumlin bania thu khana preng pai ba hoi tang khendiat ngut sipau kha sangut ngalayo teng hi ban kren hai ki wei ki jaga rai hapo ka balang kalong ka sin ka baar tip kat ngut barang ken mau husnam al hajasan dang don cha thi spo them ka ying ding bersna sipor ka program komiti jong ka balang ka badai put muri mensua kala ai yang barhakne ka ying ka bathmai jong ka balang kalong ka sin ka panangkong
baga program komiti ka syariah hanga ka borom baro nga ay soblay ubajuri majsumar bujuelam uju tinanti na gwe kasingi sa wepat hasilenter ka jeng im ka jonga ngamdon kubor fla ay roem hakne kapor kirong kubor ki bala jias ngau bad ki bala juya penon kamhi haman la ki klip mat ngalak banong haki longi long sem ki jongi haki yau ki hat ki jongi haki jing trai jing kta ki jongi haki jing pule ki jongi kum ki khon samla ngilayo man ka klip mat kane ka benta ya ban ya keren hakne ka por tong ini per keren lang ni per khat lang ban nga om tang batang naga sentur ke jonga naga jengmut jeng perkhat ke jonga hare tong ini perkhat lang baro kabang pensiun orim lagi tugi bentai kabang lapule men newa sedang naga stupor si gendong Efesos lundong wasal dikhot lai huwei lai fuar hare gan sim tang ya ga lai fuar kabong kumne to pinlong ru kibala asbun perlok kiba jamnu kiba yama perlok kumbau bleiru au kres ulama biapi kita ki kentin kiba tong ini perkhat lang bar kabanga bu ene ka phang pereng galong ka jingma ka kum kris ngala wan ongru ka jingma kalong kajing yok mat lupa jaga beneng nadu kene khendau katu gane syapang ngelaphrang gane kajing ma ngi haki TV haki video haki television haki internet ki jongi man kasngi jan man kasngi daki spa daki hajar ngi yoi Kimin simbriu la supen yap du semon empat runar kiri ka perthai hakalang ka perthai ki penelut dagi million kapisa nak beraban sna ki ke tiartma ki wasil kai pause tang khndiat ki penelut banri barban pelajim ya kimin sim nagajing sya thangan ubenriu mentalilei usnai kita kitiar atom bom nuklear kibala aban penjat peniap ya ki million kibreu tang haki khendiat sikhan ka prathai satla kadap dik tatma ngi mentalei lei haki ne thma Rusia Ukraine Israel Hamas baki wei kita kitiar thma ki ba Israel kai ban peniap ia ka dok breu ka ba jam ke jongi dagi million ki jing song purim ki pai ha ka jing ya pat ya pra hang ne ki jok ki por ki jongi pementa kini ki penwang ne khta ye ubun ki khot kalong ye long sem bar ka mi nang ka kalong babun aki ki phat bat ki long wir ngol ban ong ki phat ju bo wat ye la ka jong ka jing im ka ba ko do jong ki ka kan tien jing ma ha ka tien ka jong blai na du ka ba sedang jong kan kitab Genesis baro ka woi kan ka kitab lai no kan ka kitab jing ka kitab jing pen pa ka kitab jing pen pa ka kam da don shu kan ka kentin ma namar kal kedau bet ya ki ba ken jam sim ki bangin syakmen kiniro nginirwai bangin ya wat ya ka hima ka jung blai ne baro
tin jing maaf deki hajar kan tin kidon tin jing maaf kalong kebakrau hatu kata-kata bar kalong ru kai mayan hatu kata-kata nawar kelam kai kentin jing maaf wat ka beneng ru kanempeli satya yangi kawai kalong kajing maaf kumu Kris kabar kajing ai jong kajing maaf kabalai ban yo kajing maaf no blai kabasau ban pan maaf ni kiwai pan san ban maaf bialade kajing maaf kumu Kris kabenengkong kibupun kikun kijong blai lade mangi manga kikun kijong blai kibangi lakam blai lakam mangirong kikun kijong u bangirong ikam bangi de kikun jong blai ngi angnut bat ki angnut bat ki kwa nengi kwa ban longkum uji Kris nadu ki kena ki baret hadu kibatan ban tamru ngikwa ya kare haribun pan apdeng jonga jongi ikriano nagani kajing terang babha jongi tang hadin katu kanepor kajing bersyang bat kajing ele jongi larangin jin terus ngautu sisya bagadon kala kalenti kabasuk ban long kumu Kris nginum dala ino no ia kata kajing angnut kajongi hanrai nginang yai be bar nginang yai be pen ban ya ka da kajing sirham bat da kajing keman Yesus Kristus mau don halor kading pana habu ong pupa tumabeki na bakimtip ya gai ga bakile Lukas arfulai lepusa lese ki angang hiru kim siam phang ya kata tien ke bau Yesu perta penban kata ka tien ke lam ya yangi kinong pop sabreng weu sipai ulasum ya ka krung jong Yesu Kristus dausum te kumde kumnuri ulami ka snam berkaum Yones kekendai lai pusa. Usum ulasum hadu uklong senam jong Yesus Kristus. Bat kum tahi ka senam bat ka kelami. Teng prabangai be hau Yesus Kristus. Ibreu kilawan sum yangi. Om no sum basisya. Sumna ngelawan sumnar. Hanrei ngisum yangi dau tule jongi kibreu kilawan kata yangi nekren ban yangi nekren pensniu bom dei persa yangi tekane kala ban penpat ne pen mongi ki donut ki jongi hanrei ga jinggeli kabadon kam kalon komno ngile hakine bar komno utra jongi ule kumtaru lami kasnam at kaum kasnam jong Yesu kalong gadak jong kajing ma hawang iyo kajing seus pa ada kasnam jong u kajing ma bigi pop nejing palat jong efrasi wen yo haba kibriu kibaran saudong yang iki sum ya kadonut jong kajing ma kadewan mi dakadonut jong kau kalong kadak jong ke bun kiai kawai nagi kalong kajing bekerja belai Yesus bawa kiwa baim ka kedawi kajing ba kajong belai kabala theno yar buk haki dono jongi da simako yonis nyau lai phupra lai kundai rom san habadon basum yang ngidai ban ai nepun pai dah kajing ma per kajing bekerja belai Syakita kibala sum yangi dan kibala persyang ban ma
Hanay ki ab hadin katukan esngi katukan tayaw lani katukan esnem. Hanray tin ka kumne ru lami kasnam bat ka Nginay man nang man maap kum takum dahi. Warga day ban pai baik da kajing kabam don kendon ruam. Kabar lengkot khanang do kan sim me ko kajing ai jong kajing ma ngeti badon bun kajing ai ba kan jam sim ha kajing ngi jong hanai bu nangi ngim tip ya gane kajing ai ka bom pat judon kot kajing ai jong kajing ma to gi ba yo ya gane kajing ai ga bola kerku hilawan kelalong kajing kerku ya kispa ne hajar ki breu om tang ha kene ka pateng ban reu han re ki pateng ka bantang ban ru ikan mau ya ka parsi jong jisu syafang ka jingma ha ko gospel Matius no khat phra yau tu se em boleh maaf no sifau hajar ki talen dah ka yo maaf no blai ya ki pop ba bangila le ya stream kabaya ya kijing ai kabaya sifau hajar kita len hajing sisa ka dor ka jisu la siu halor ka ding phna na banta jong i kalong kabaya kham palat liam kham tam wan ya kata dara don mano re mano ba ben thiu yang i tahi marman is ngomong hajing em ka jabri kalong kabaya sisa haga jinglong jing em ka jong ki breu kene kapan i bangim don ya jing ai jong ka jema ya kita ge pun mong ne gi ba le persya yi habadon ka jing ai jong ka jing ma lane ka jing ma ku mu kris ngere banong ki breu ki bala ban ma wat i jenen kumtahi wat haba ki le ya ka ka bo sniutam persya ini kacing sisa bala buri hakne kalong andai la snautu na sempang ya kacing krang jong kacing iba ka jong blai ini ai ini tehang tangin sala ban snautu wa katno ki baret kita ki pop ki bagi wei la le persya ini aku ipat ka gante ni la ban andang itip ya kijing serhei jong kijing long pop jong nak bu tra lo penim yani ngin sala ban wi ma kijing le palat kijing le persya jong ki we yani kilong ki badarit rit sisa kilong ru ki badasuk ban ma ha kijing a jong kijing ma don sibun kijing kerku bom la ban yo ngin kan mau habala maaf yang ini dau Yesus Kris yo ia kajing kenrei kajing ai rengkat bat ka tin ublai ka habang yo kajing siuspa daga snam jong kajing maaf kajing palat jong i kabakum kajing kenrei kajing ai jong besa sibai niyo kabalai ban yo kajing maaf na ublai Wayur Kyrgyzstan uladwai kumne atrai subhawat simno yang sabeneng tat hatu bangan dalong ba kui par klem jing tho bria uwayu samla krisam yo sngau ya kata jing duai kata kala pli ya khmat bakan jam sim jong bat kala penkhiyur ban pen kalawa mut ya kajing im bar kajing syakri kajing ya blai galon kabasisya maka snam jong Yesus Kris kalawan sak ya gipop kijonga kijongi baro hanrai lemdangi kalagu mut nagi pobat pla ya ki baro snam jong kanumlah setia ban sak nene penlong yang ki bakoi lane ki bom thobria don sibun gil napreng jongi ngawan kilong kemi kilong pa
lani ki kun samla ki ba thut shen bat ki ba bitar ki wa dong yano re ya ki wei pan ki bom ju don jing suk ya la ki kun ki ti ki bom ju don jing suk yu tengah ne ka tengah namarata para bangai hau tra Yesu ngi don kam ya ka jing yo maap no blai hari ka jing juk start mentali lei baraki ustad hadu kata-kata ha ka jing start ku bunjai hawa pej bat khmi ye program ngi baca khlia ki baharukom ki bagi TV internet video bagi wei Mesti khain bagalong ka pop ka bakrao bat ka besar khain tinu blai ha kitab nong etu rupai saya arnong khan riu ko hong sni jong utrai ki pai kan long halor ki dur ki ba itna sni jong utrai ki pai kan long halor ki dur ki ba itna hagini ki juk ki por ki jong e benta kalong kumta riu khoi ba krau long riu u ba nyau ba ki pop ki barit e ru ki long ki ba krau e au nawa bi long kita ki bele persya yo blai u ba krau David wonga hagasam san ar wong kumne David duwai to sat khu yanga nakajing lebom hok jonga batopen khu yanga nagapop jonga don katugane gi khun jong blai ki bom ju khen ne yo ba ya ki pop ba ki long ki ba khra ne ki besur khai tat anda ki la poi ho put jong ka jing thya yap jong ki te ka jing fly ki pop ha ki jing thya shua ban yap ki long bun sen ki ba jendong hadu kata bat ki ba ki jimut tang halade marwai blai jong yu long blai ku ba ilot ki ai ba ki babam la yu i ne yoi barbangai tongin penlot ya la por dagwa dem ko siu ban yet ya la ga donu barban kerpa di utrai ban ma ki pop jong i baro tongin ni ma ga wei pa goi ga sngi daga jing sngothu bat perkhat bat lese kata ga sngi kalong ga sngi ka jing rong no lani ga sngi ha ga ba ni dai ban khlat no nagre ga pertai tu trai un ai hangi ga jing im kristan ba koi bat ka basmor ka basau ban pan map na ki wei pat gani kalong ka ba shisha hangi i wei pei wei kumlo ngin pan map ki wei kalong ba wada rangim simlale ya ke eiru persya yano ladang iti badon manore manu bathut ne mong yangi ladang iti badon manore manu bathut ne mong yangi ngidai ban pan ma tinu blai ga ong kumni matiosan alfulai arfusau ga ong kumni namarata lada me aingu yala kajing aingu hakaduan war hangta me rakan mau bo parok jome udon ei ruban mudu ya me to ino hangta gi ai jome hakmat kaduan to khilai no ru wa menye sukswa baru tau parok jome anu gumta te men sawan aingu ya kajing ai jome tagaktin ke jong blai kadon ka kantin lada
hakane ka benta kala banlong ba umdon persyak yu perlok ban ngide ban lai ban penrit ya lade ban ra ia ka jing suk ikan ma ayo sokhayos ayo kren bar jisu ushayos wang hau jisu lada ngakum sim klop uang lada takumut kala abanumlang hari uang ngan siupat arsya ya ke kabangasim ya kedua labu hak flau jong atabar nakal kani kapan sisya balada ngimdon kaji esuk balagi para beriau ngimla banrum wat syakapla hane gaya jong jingai yang ila khot syakaya bakentang la khot syakajaka bakentang tam ti hawakalong kumta hadukat nongi dai ban terang banim gajing im kabesuk berkiwei Hadi ya jong jing ayu Kris ulang keduan nabanta jongi hebru khalai sipo te kumta ladangim don gajing subat gue indu ya gajing don rengkat jong ulai hawa ulai u ong yau kwai sei u abel u para jong me u kan le thu ngalong banga unong sumari para jong amo larangi mulong itong sumari laki para beliau jadi para bangai para lo nginlong kinong peniak piti kumbalong ukaan mensim ka bomdon jing maaf ka pun ya ka jing syun bat ka pun kaya ka mensim peniak beliau wei puwei baro wa syun yalau para bangai ulong syah beliau siti ban kong yu anis lai khatsan hawa gumta syuno beliau yano habang isyun ya kuwei ngi penyap ya kajing sok ya kajing kemen jong kiwei ya kajing ai bat khadu ya kajing im wa bom jukut kabangina yo pediang kalau ngobhaban pan tang masus ngautu bangila bakla apa bentur ban kongu aktin ma persaka dei kajing bom kongu Bun sin haknya dai kajongi hamtam kibat syong kurim juga jengjing dai sitna kumbala penpau bene syakmat kadon kajing yakan teng namar kajing pentut lande kentak ban panma iwei pat namar kajing sarong lane kajing pen rendang kebabat hangi hai katugane kijing jia kibange kendo utengah khmilenti baik bagai yang pan maaf nengkong kan long naga tengah lane ka tengah khmilenti baik bat apa tengah jongka un pan maaf suanaka kini kirukom mi kijinge pan mar kaliang mohong gaktien waj para waj beniat para beniat bat hangta kijing pat kijing pra ke besar kai kimi hakinangi longi long sem kijing hangani kipor becurba larangin rung na kawai kaying sa kawai pat pur kajing itu khana sani satai mi kini girgom kajing pen rendang iwei pat para bangai iwei hau Yesus Kristus berkat bah badai kene girgom bar kajing long basami bun kilanging long sem Kristan jongi hagani sengi ko menta ki jot ki pagi pra kaman sim ko bobek talong ban pan ma nakiwei
Buat lagi jing bakla jong uno ne kanu kilong tang 10%. Lane jong kiwai pat kalong pendai persen. Kijing ya thok syong kerim kawasuk kadai kajing penyesok jong ki arngut ki bajana. Hari kan mau berbangai balung bajong kini ki arngut ki beriu ki bayama iwai. Ki beriu ki memlawan maaf ki ti ya ki ulong tu syok. Na bantai la de badi ki wairu. Ladang ilanangan pan maaf ne maaf ki wai. Dakadonur barok ngilat tay yang mensim Kristan ke besisya. Ke baskem. Hagajing hagajing syakri jongi yau belai. Margin yo kerhai kijing gerku nau belai. Kebasan ban maaf ya lade. Bun kikun kijong belai. Kijing yo penrem ya lade. Hamtam hari kipor kijok di mentah kibang 4 judan meno. Mentah ngiyi lajan man kata yo. Kita yo penyap eladi. Wala daw belai ulama bi kipop kipalat jongki. Menba kala ke murat pla. Ya kipop dasisya ki. Hanrai ngi syam wa kalong kaba esat. Van maaf ya lade. Hai gato kan kijing jiau usai tanu penrem. Ya ki baru pas yau kumne. Kumno pinot ban perkat. Bo blai ba khoi ula ban maaf kat ya kata kapap ka bakrang. Ka pila. Ngitip bar bau syaitan. Ulong dong syukur pat ukpa jong kajing lam ler baro. Waktu itu boleh gaong, namar kata, mentam don kajing penrem ya kita, kiba hau Kris Jesu, Rome Freeway. Don way usamla Kristan, hagaway kabalang, ulalepo persyak ya boleh, kumta hadin kata ulas ngukendo, kumta ulah kelah kabamot, barplay lah kapop. Wadla kata ru usai tanu dang yai penrem hiu. Hadian kajing ele bun snem bar kata kajing snow jong kajing penrem. Hagawi ka sira lej ya kendu yai wei ilong kemi ibala reng ba bha jong kawe ngabalang. Ibaji i yo Jesus Christ bun sin hagajing yo ipau jong i. Baru la ong kong anda pio ibiang yo Jesu. So bahasa ban keli na u ka kapot kaba ngalale habang adang samla itai kong ila menjur te kumta habu Jesu ulah pau biang hai ila keli benrat kapop ayu bau tau samla lole hagapor bau dang samla ka jubab ka bayo kalong ngam ken mausuk Aktin ka jong blay hakitab nung yatulu pa Jeremiah ka ong gumde. Namar ngan ma ya ka jong bam hok jongki. Bad ngan om kenau shu ya ki pop jongki. Hendrai ngila le sewan perkat kumno kala aban long. Mau blay batiblot iki baro banyo wat yo we po we nyukli. Jongi unklet ya kipop jongi Hendai kata kalong ke kapagaktin ke jong blay kaong nabangan isen ya kijing lek paman jongki bari kipop jongki ngan om ken mausyo Hebrew pra kata anda ngikelah ko mut dasisya na kipop jongi blay jongi om tang bo ma harai uklet ru deki kene kalong sisya ka batok pala anda ngin poi hak hertop maulna jong ka beneng ni tharai utrai un yeng hang taun ong ngaken maulut baro ka ba ngilale
Lajar kataru nama ba ngilapan ma teto alerung siapa? Raya umong kumta. Om tang hangne menta hanrei syadu ki bom jukut. Ngin long akhmat jong ukum ki bom simlale ke kanu kapap. Aslam jong uji supres. Kama bakat sandru yangi. Kekerteng jong tra jongi kalong alpha badu omega. Bukan kong berubah kadu. Jinpa wei pra. Kata kamut kumbau long u alpha banengkong. Newo shua. Ulawan tip ye ka bala dep lane ka ba menshua. Jong jeng em ke jongi. Marga snam jong u kalawan sak ye ka. Baladep le menshua e. Wat penlongkum ka bom simla le pop rem. Parang ba galong ka basisya. Balada ngimla banit pai sya ka menshua. Watang ha ka menninru. Rei blei jong yula. Namar katangin ma bila de. Namar blei jongi ulama pigi pop jongi. Baru aklet lot ru de ki baro. Pol wong hanrei ya kene ka wei ngalak. Ngale ada waklet no ya kita ki ei besiden. Wada ka waklet no isaki ei sakman. Na be se persyakat akban yo ya ka jing ya thong. Ka ba ka jing khat saneng ka jong blai ho pres jisu. Stable pilai kat sao. Syawan penkut ibalong lengkot badon hi ka jing mut. Sisi la don wei samla Kristan ubayo jing pen em bat ulong ru wei batri smart bha ye kam ban syakri ai ken bakan zaman sim hal ka jong ka balang. Tel don ka wei kalong kemi ka badang rit ka arta. Ka blong ru ka permarjan besa marjan batu kelayap. Entah ka wei no sadin ye khunlung. Leu samla Kristan la thot sibune. Udah perkhat artat. Larau bleu long da sisau blei jong ka jeng e. Unjin la simno i khunlum. Ban ye ka bau simno ye ka kemi. Kumlo ke ni khunlung in em klem ka kemi ula kali marwai. Hagawai kami ula fo sneu. Ulai wangel jong ulai bariam kumuru paiba. Baya sya sla hagamit ka badum. Wangel wati dia kijing khang jong ka wei ka ye. Bad lo pan jing erap. Ki sijur bala temben kila pli kijing khang. Kila dap da kijing sngosen eyo. Kila aijan yu bun pli. Kijing bam bun bam bar kijing tia bun tia. Rishwa bun letia. Kisitemen keliatu ya u taunong wei basatang kendiat sengi. Kajing song purim jongki kan sadap san thos nem kenti. Da ka kedau syakap priang rupa ka don ha kata almari. Keliatu hu ba kin saya bam jalang hang kata ka sengi ha ka priang ka ba ahai sobha ya ki dau phonroi jongki. Anda kisitmen kala letiano. Utau angel wasim dia kata kepliang rupa baru petna. Kata kami kadang dum bat slav hikum ju. Wangel wadai ban jam ya kawai kawa lengba kawai ke jingking ke belasna ada gadin. Mereka longru jingking ke barit Ulati jingkang kawai ke jing ke bejan berkata ke jingking. Bat pan syarat banba. Traying basubun lapa dalu jong kun ban yarap yu ban jam dia kata ka jingking apa ya sistem kata ka jingking angel waknyat yo to puna siapa kawa baru yap jelok kat bau tau sama Kristan dang iya kene ka jing pos neo marwai ula perkhat
Kaya ka wangala perkat kalong ka badai wang. Lada ublay ulong ublay jong ka jeng Unum sya ay wangal jong uban le ya kini ki kam ki barunar barbo paman. Ay to ki briu ki bale bha bale subunyo. Hang tawangal wakren hau tau samla Krista. Ya kano ka bau pa ubah peneng hukum yang aban le. Ngalebet ya kata klem dabu jingkeli ram. Ngati babaro ki hukum jong ublay ki long ki hatam. Bar ki badai ban ko ngu. Kam ki badai bar ki sijur ki temen. Upan jong ki ukur be jan bar ki. Labu bi haga pliang rupa. Kenang bahawa ki sijur kin bam jing bam haga kin yak bat paro jing don jing em. Jong ki unyo kurup mau. Larangan itu hagi temen ya ke ke bau pun jong ki ulale. Kin jindra snok thang hagi don jong ki. Ya barkin ya penban daga jing pai dono. Te kalau bah ban suweng no ya ka pliang rupa. Bat pelat em ya ki mad bat mensim. Hak bedai pat ka bau badu kena rit ubalayap jelap hagawa. Kamlang kamon jong pa ubah bnen. Banai khu ni kemi pa jong. Lajar kataru kita ki sijur ki baru bulai. Kira kaang mir lawat sengi. Kumta ubleros usun yaki. Marwa ayo kun haki. Henry gini kisijur kil aimon palat yo kena. Kapalawan pen kelas niu pen ban ya hadir. Lada ublei simno iu haga jing long sungur ban hok. Ulawan yo im habneng. Lada don gajing penjelan. Ulawan jot no tiaw haga pertai. Mari kimi pa jong u kin jindra du no yo met bat mensim junom. Namar kata ublay ulale ya hatam ya kisijur. Warla kata ka klip mat la puri ya no ya kanaki. Usama Kristan ulah sngau thu ya lagi jin bakla. Bat haba ulah kendit na ka bau yo athia. Ulah pan maaf no ublay. Namar ka jing artin jong u ya ka jing ba jong ublay. Rabang HBA hau Yesus Kristus. Lese mga mangi gidon sibun kijing keli. Hagidon ho. Habari ne habapa. Balay boblay sya yagane yagatay. To ay boblay unlong ublay. To snap batotip bangolong ublay. Yay baro ke trailam yakaban penba. Ya kita kiba jong blay. Ujisu de shaun ong yang ayapi. Kun jonga. Baro bang lale kalong ya kaban penbha yapi. Wat ai ka jing si ka jong yo blay. Kan man kriat kan man krang kadut len bat ngoi telino ya baro ki jing le bha. Badles bun kajong ublay nawan ta kajongi. Tu ublay kajing suk un kurku. Ini kentini lo pensau haksibun kajing nunawar kajing tulot. Nakabanta ka burom kajong ublay. Amen. Sa isil pat ublay un kurku lang yangi paro. Abang imi nang ni. Imi rungkat. Bar kajing alam kajong ublay yangi kajing im kajong marway na marway. Ines penway no kajing syakri kajong ublay. Kajing way was sanspa arhusan. Bat nagwa kamrim number sipaw. Lanyaw kiklur lanyaw siap kapop jong agatam. Kajing isnay jing mabublay. Kat kini kapendam boroar marka koros sanspa arhusan perhadin beladep kini kajing wai ngakerpat gigi timrasan Dr. O Lamare baduan sinset jirang ban ai kajing kerku penwai
jing ai jing men bakrau akating in ba Tawini berwa. Kukpa jangi bah beneng. Ngai ngui me kukenrat jama benang syak sombhangnya belai ban syakri ban meneme. Bandon hakaying kabaku ke bakentang ke jom. Isnai kukenrat ban pediang ki bentam barok jing syakri melak pendam. Kalong ku try kum kejeng kenya ubi ke bakiu soja khamat ke kajing isnai jom. Kalong ko try kajing pensat bor ngi ko try nar ka kajing isnai jome kat kum kamon blai jome kerku ko kanrad ujong syakri ko try ilio sngo ablai ka khubor ka bakan pen kan mawingi ya kajing maap ko try kajing maap ka bangi don kam ban maap nengkong yala de ko try ban maap ro yekiwei hoki parbangai hoi bar kiwei pat ko try bapan mongi ko try ko memala maap ingi ko try lang bau khun jema Jesus Christ habalapan mira ka snam halor ulum kalbari ka snam ka bapan khoj ki pop jangi ka snam ka jing maap ai ki pop ki tingit kirat kiram jangi ke kilat kilet jangi ablai ka snam ka bathau thmai ko try ngi ngi mat ka jing kerman ablai haga kher jong ka sngi kerku atrai lo jong syakri ko kanrat nangla ban pendon berom ban cakri me ko trah karono ke benta bibit ban penyeng ko trah ki por ki singi ki ban nawan rab ablay ko trah nang yo kamet ke basyat ke baklain horeng kat ber ko long sam ki ko kanrat ginang ya ko trah syafrang hajing cakri ko trah ki man la singi mo blay bi badon bor priang ko kanrat ki kembang long maap ki pop jongi nabe ginangi pangi dem kateng uji sunang penembih batada aru kajing ai ke badap yang dap kar hai tra nam prim Jesus Christ kajing ba ke bamayan ba phla jong bleu pa na bam jokot hoi kajing slok ba thiang ke bisai bor jing thau thama ke jong bleu man sim ba khoi kini kajing kar khu lai away blai kin chong sa ban ngi kum ki khun ke bla sil spa jong kin chong sar kar bat ki bangai hang ne ba saw dong ke parthai ke badam ba chakriyo bleu ba em menta pas artaba bam jokot ro amen.